ai ka blai pi barok ki paralok pi jinga kan ke por ke bangta bat ngai scam kan ke video kan long jigar khunam ta jong pi pi natip don sibon na pedang pi don na pedang jing trang ke jing sliang ban yo sngau ya kan ke tin ke jong blai na ko ke por shako ke por bat ngai scam kan ke por ba ublai udon ni khubor ke ban hikai ye pi hagaban kentu ye pi hagaba phila banyai shaprang ban chikri utrai khamba bunsin ngai shait pyrkhat kumne ba teng habang amat ya ka ek ka ji mujinga ba ka jing pyrkhat chunga bru ka kala ngala pyrkhat ba ngala kut ngamla shu ban le ya ka ni le ni ngamla shu amdon ko wei pat kala teng ka ni ka jing pyrkhat chunga ka kut no teng ni ka jing sngo chunga kala kut bang singo bang amla shu ban light ni ka pop ngasingo bang amla shu ban pendap ya ki bahaya ngasem ngasingo bang amla shu ban le ek ke bang ade ban le ha ga ne ga jim ga jinga bar kata ga de ga jing pyrkhat chunga ubreu ngai scam ba don updang ju phiru phi shait pyrkhat kumne teng pi pyrkhat ba phimla shu ban le phi give up no teng pi singo ba phimla ban le ban pendap ya bahaya ngasem ban no ban le ek ba phide ban le ha ga jim ga jong phi le se ga jim jong phi shimet le se ha ga yeng ga sem ga jong phi teng pi singo ba phimla shu ban le ba phi give up no but kata ga ga jing long jinga jong phi ki bru kata ga ga jing long ji ga ba barbor ga ba ngi shait long kumta ngimla ban yai lai na kata ngi singo thu ba ngi dei tang ki bru but bon se ni ngi pyrkhat kumta bon se ni singo ba ngi la ko la namar ngi pyrkhat da jing pyrkhat bru pro jinga ngi pyrkhat da jing pyrkhat bru ngi khlem khmit shoblei ngi khlem chenya ban ngi khlem tip dan ni singo thu ba blei ulong ba khrau ba ka jing pyrkhat ka jong blei ka long ba khrau ban ye ka e ga bangi pyrkhat ngai i ha ga khtin ga jong blei na ga gospel kat ku Marcos kalanong ga ba new kat khot lanong ga ba phra kat khot ka ban kong ta ter ban ngan pule ga ni kat khot ga ba saw ka bong kum ne kisan ran jong u te ki le tho ha u nang no on la ban pin kadang ya kini dau ku hang ne ha ga jaka kanja kini ga de ga banta ga ba u Jesus Christ upsa yagi saw hajar mut ki bru don go ga banta ga ba upsa yagi san hajar mut ki bru bat kini ga de ga ba upsa yagi saw hajar mut ki bru kini ga de meeting ga ba Jesus Christ udon dekat bagi senan ju kia pyrkhat kam haga ba ujisu haba upet yagi ni pai ba u isnai yagi ni pai ba namar ba ong ga tin ga jong blei hang ne ba lakat tu ka ni sngi kimyo shu ban bam la lai sngi ki le shong haga ta ga jaka ka ba ujisu u hikai ya lap ule igi kamba bat kini gi bru daga jing trang ki u bot u Jesus Christ bat kila klet wat igi jing bam bat ujisu yo i ba kini gi bru kidon kam jing bam namar la sngi ki le shong hang ne bat u khot na igi sunan ju panlong igi meeting bat haga ta ga meeting ngiyo i hang ne bagi sunan ki ajimut baki ong ba ki ong yu Jesus Christ nang nu on la ban pen kadang yakini ki bru da okpu sakawero kini gede jaka ka bekenja gede jaka ba omdon dukan omdon ke ek bade jingbam nang nu ngin la ban pen kadang yunu pa ba kata gede ngai i bang ne ba kata gede ke jing pyrkhat jong ki senrang kata gede ke jing sngo jong senran ba ke haga jing sngo thu juki haga jing pyrkhat juki haga jing sngo juki ba omla shu ban pendap yakini ki bru kila kulat ki pelo bijinga reu jisu ula keli wong pidon kat no teli ki kpu bat gili ong nyau teli ula hukum ki pai ba ban shong ha khandeu te ba ula sim ya kita ki nyau teli ki kpu bat bo ula ngo ula kedia bar ula ai ki senan ju ban bo akhmat jong ki kiru kilebo akhmat jong ta upai ba bat ong gaktin ga jong ble kita ki pai ba kile ba bat kile kadang bat la tam sa kile khar nyau tukri ong gaktin ga jong ble kini kisran hadin bau jisu yo i bagini kisran kila kulat ke jing pyrkhat ji ke jing sngo ji kila kulat wong kanu teli pidon ong ai kini gede ke ek ga ba ngayu i hang ne ga ba ublei ujonga ujupi Jesus Christ udei ubakrau udei ubapyrkhat kham khrau bani ke ga ba manga ma phi ga bangi pyrkhat ha ga de ga banta ki sanan kila kulat
haga ju perkhat juki kilak kulat haga jing singau juki kilak kulat hanrei ubak kharau udon hangne batki utau de Jesus Christ kaktin ke jomble ka ong ba hangi kibru kalong ka bomla hanrei hauble kalong ka bala belum kie baro kalong ki bala belum singa hauble omdon ka weru ka bomla hauble belum singa nakata kadau ngakwa banga an ongi pi ka por ka bomta yo le si don na pedang jupi pi perkhat kum ki senran pi ong ba nang nu bon kadang ni nang nu bon pendap ege ngesam nang nu bang la ban le kini kum nu ngala ban like ni ka pop kum nu bang la ye shibon ki benta ka ba pide man le ha ka jim ka jupi kum nu ngala ban sikri utrai kum nu ngala ban ai shi ka kam ka jomble kum nu ngala ban pendap ik ba ye ngesam kum nu ngala ban like nang ni ka ram ka sha kum nu ngala ban it sha hu just ka se ka jing im wat ye sa tang ka jing perkhat bru ki plo jinga lada manga ban pingi ye sa tang ka jing perkhat bru bat ngim singau thu bo bleu long ba khrau ban ka jing perkhat jingi kan mau kini de le leng nom la ban ye sprang ngin ye sa ang ta bat ngin wat da galanti ka ba long persya ka mon ka jong blei teng ka jim ka jinga spi habangi singau bangi lokulat teng ngi wat jingarap nagani ka perthei ngi ya de ko wepat galanti nakata galanti ka belong persya ka mon ka joble namar bangi singau ngi lakulat teng habangi pang habangi stom habangi lakulat ngi wat no de ko we de kata galanti ka belong persya yo ble ngi wat nakata ka dawai ngi wat nakata ka jimpin ko pen khya ka belong persya ka mon ka joble namar bangi lakulat ngim singau thu ba udon ubakhrau uta de Jesus Christ badu kwah bangin ay ka ega bangi don kwah bangin singau thu ba ula ban le ke Pelo bisinga. Let's say don napdang jupi. Haga jim ga jupi. Pisingo pila kolat pelo bisinga. Pisingo ba pimla su pila persyang manwa da gilanti. Renga kwa ban oi pi pelo bisinga. Wat ya sa tang ga jim perkhat jong pi bro. Shania of Jesus Christ, pai shi Jesus Christ. Singo thu ba Jisu ukam khrau ban ga jim perkhat jupi. Jisu perkhat kambha ban ek ga ba pi perkhat pelo bisinga. Kaktin jomble ka ong ka jimut jongi bat ka jimut jomble ki apher ka jimut jonga bat ka jimut jomble ka apher pro bisinga ka plan jonga bat ka plan jomble ka apher ngare ban singo thu ba Jesus Christ u kham khrau bani ke baro bat bangan shenia hu bangan IT hu wat ye sa ta ga jiber khat briu jong pi pro bisinga yo le se pinya de ta ti ka belong persya yo ble re commit khmat to Jesus Christ what you Jesus Christ what da jingduwai I look to Jesus Christ singo thu baula man le ke bakhrau hangi ki bru kulong bomla re ha oble ke baro ki long ki bala ublen kor khu